Ketanat kakot kekia ke sorkar jelah ni kesngi, kalau kular ban kentiu ya kebainong kinong tre asya, dah ke bapentri kam ya ke skim Community Health Incentive ke jingsiu bekerpang, nolor ke honorarium ke banlong kat kum kikam baki tre, halaki jong kisnong kitau. Ya kani lapin benar da kementeri ketanat kakot kekia ke kong amperin lingdo, hadin belawai ke jingalang bat ke Meghalaya Asha Workers Union. Haba keren cikilat patai kubur ke kong amperin kelai tu baki asya kin sayo kambo ni kibainong lingba ke Community Health Incentive, Bat lingba kan ke skim ki asya kin yo shubun ki jingaram, kentup ke jing siu lada klik pinpoy ya kilong kemi ba armet syaki jaka sumar, ke bai kali, ke jinglut lada kira ya ki nongpang syaki jaka sumar, ban ai biskit ya ki asya ki bawanra ya ke jing duna ha ke jing klat ki kunlung bat long kemi ba kakun bat kiwei. Ngi kum ka department ngilap ra hakmat jong honorable chief minister haki artli ki jing yalang ki bangidon menen jambit bat menem step. Mat ngilarai bangin penmino ya ke skim temai. Kaban kentup ya ki jinglut jong ki asya ha kapor baki hap siu bai kali. Jinglut jong ki asya ha kapor ba kira ya ki nongpang syaki private institutions. Jing sisang ngimdei ban pendu ya ki kum kataru. Ngilarai ba ngidon kamru ban ai kusnam lani busket ya ki asya haba ki penduna ya kajingyap jong ki long kmi haki shnong ki dong jong ki penduna ya ka jingyap jong ki klong ki ba hapo kashi hajar sngi haki shnong ki dong ki ban ngisngau ba ngin ai kerteng thmai ya ka ne ka incentive bangin ai ya ki asya ha ka ne ka wai ka kantin ka boong community based health incentive ban pen iba ka sorkar jilla ka don kamru ban kami ikini ki jing dawa ki chuki pada ka jing yakran jungi menne ka step ngiyo iba plan dang bon ka kendum ka kendram kita ki gaps aka implementation systemic gaps ki bangi haban kami no tingin form ya ki committees abadon bentalang ki asya ki village health councils lani ki dorbars ringkat bat ki officials na ka NHM, ki officials na ka state, man la ka district, man pet kita kijing jong kini ki asya. But nang ni syakman, ka NHM ka baju sew arku arklur, na ka bata ki asya, ka niyay sew arku arklur, ka sorkar jelapan, ka baju bay katnyo klur yi gijinglot ban ay ki asya, kan pelut no arpu klur hadin kata kajing increase dan kajing penkiu yaki incentives syaki asyas halor kani kajing khot jungi ya kasngip temai ke boong community based health incentives ki asya kumbakalong kila nget bat kila ya smuthu lang ba don kam bande kata ban ki up ya kata ka jing betha ka batikna haka rukom ICT syaka Asha Union ya kata ngila ong banginle apo ka arkenta tam ban ngisno tanat sibun baki Asha baro kilaya rai langhang ni mentan manlik thai syaka kam kajam ya nakaliang sung ihal minister mene ila terwa ya ki asya si hajar ban penkiu no sa si hajar tengka kata kamut kan dailai hajar tengka nakaliang jong ka state government ti bat ha kata ka jingya keren nakaliang jong ka Meghalaya Asha Workers Union ni ngila ongi i bangin nomla ban aya karai ladangin pediang ne em ya kata namar bangidon ki executive members jong ka mawuhi ki badon hadu arspa nyo kongon tingila ongi i ba ailat ini bangin diskusio abat ki asya ki jongi dan ngin sa aya ka raya phi lengba da ka message lengba da ka WhatsApp ngila ongi ki baya ka ai ka ba phila terwa pedeng jongi wat lada ngim pat la ban aya ka rairu pin sobha ban aya ka assurance in writing namar ban syia kran barbeli bun sin ngila dep mat ngia kran mentang ya klet no la syai tena kalian kejongki kila kular ban aya ka assurance in writing mentang kasmihi tingila ongi ki bakin ai bakin penpoy ya kata ka assurance kejongki hapo arkenta tingila mi na po sekretariat na kamera jong ka kamera ba syong meeting menne na du si beje steng par kapor menta kala adai hadu san beje
Ti kata ka arkanta kam de shu le se kala poi shi kilai kanta steng shi ki sau kanta. Tingi sautu ki asa jungi ki bador sa jangai ki namla ban shu apsa la ne ban syong miet ban ti amiet hasurok kum ni tang na ka dau tang na ka benta kata ka order ke jongki ti ha nakaliang ka jonga ngalayo bangan phone ngalayo bangan text ru ya ihel minister ngala kerpat hi ing ong so bahaban ai no kham kloi rei kat hadu mentar ngim padio ya kata ka order ke jongki ti nakaliang jong kami gale asa workers union hi ni pen pau hang ne bangim pat la ban ai kano karai namar klem da ui ya ka assurance ke jongki teng ke ai ke bangi akran hapo meeting kalong da kumoi da ngila ayo ya ka minus of the meeting kalong da kumoi ya klem da ui ya ka minus of the meeting klem da yo ban pule ni nampat la ban ai ka rai tengah sarai ka rai ke bat kena ngin sa ipad on da ngila de yo ya ka assurance in writing ke jongki